Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Ka kynhun Cabinet kaba la ïalam da ka sorkar MDA ha ka 9 tarik u Naiwieng 2022 ka la mynjur ban shna ïa ka Meghalaya State Education Commission ban peit bishar bniah bha lem ka jingai jingmut ïa ka sorkar ban wanrah noh ïa ka jingpynkylla ha ka pule puthi hapoh ka jylla, la ïathuh u Conrad K Sangma uba dei u Myntri Rangbah jong ka jylla Meghalaya hadien ka jingïalang jong ka kynhun myntri. U la ong bad u la ïathuh ruh ba ka kynhun myntri ka la mynjur ha ka jingïashim rai lang ïa kaba la pyntip ba ka commission kan don haduh saw ngut ki dkhot, kaban kynthup ïa uwei u chairperson, ar ngut ki nongai buit bad sa uwei pat u secretary. Ka commission ka long ban ai jingmut ïa ka sorkar Meghalaya halor ki kam ba ïadei bad ki skul bad ki college bad katei ka jingtreikam, la pyntip da u Conrad K Sangma haba phai sha ka rukom treikam jong ki, ka rukom pynïaid ïa ka pule ka dang leh, ka jingsiew tulop, ka rukom pynïaid ïa ki jaka pule bad ban ai jingmut ïa ki lad ki lynti bad ki buit ban wanrah jingkylla ïa ka pule dang leh kum ka National Education Policy, NEP 2020. Ka commission kan khmih ïa ka jingwanrah ïa ki lad lynti ban pynthikna ïa ka jingsiew tulop ka bym don jingïapyrthan hapdeng ki nonghikai ba ïarap da ka sorkar bad ki nonghikai sorkar, kan khmih ruh ïa ki lynti ki sienjam ba shakhmat haba phai sha ki nonghikai SSA. Ban pynshong nongrim ïa ki nonghikai khamtam ïa ki nonghikai skul ba duna khynnah, bym don khynnah bad ba duna nonghikai. Kumjuh ruh ban khmih halor ka jingeh ba ïadei bad ka jingïoh ïa ki nonghikai ïa ki ktien bapher bapher khamtam ha ki jaka khappud. U Myntri Rangbah ka jylla u la ong bad u la pyntip ruh ba ka sorkar jylla ka la trei bor bha ha kine ki saw snem ba ka pule dang leh ka la sdang ban paw ka dak ba ka la kham janai. U la ong ruh ba hapoh ka PGI skur ka NITI Aayog ka la ithuh ba haba phai sha ki jingtei bad ki jingdonkam baroh ki jaka pule, ka Meghalaya ka la wan ha ka kyrdan kaba ar ha ka ri ha kaba phai pat sha ka jinglah pynjanai ïa ka pule ka dang leh. Of this commission. This requires a lot of thought process to go in. It has to really look into all the nitty-gritties of what are the complications and really come out with a viable solution as to how we could reduce the categories of schools. And as I said that this, of course, as a department, as a minister, as chief minister, sometimes it's not possible for us to give the kind of focus on these issues. And hence, we feel that an education commission will be able to do justice to ensure that to a large extent we'll be able to resolve this issue. So we're hoping that the Education Commission will be able to give us necessary suggestions on how we could address those issues. And basically the mandate is basically to advise the government of Meghalaya on matters relating to schools and colleges in the terms of their systems that are run there, their institutional structures, their salary structures, the overall schools and college management functioning and accountability, and to produce a concrete solution and strategic recommendation for ushering in reforms in the education system for the perspective of NEP and 2020 and also the state education policy and fulfilling its various principles and articulations. This will also include management of aided schools, institutions, their performance concerning general functioning, activities, operation and accountability of the SMCs and the GBs, consolidation of the different categories of aided schools, colleges, and systems for granting and upgrading aided status of colleges and schools, establishment of effective mechanism to ensure pay parity with regards to salaries of teachers under different aided categories with respect to government teachers, the way forward for issues pertaining to teachers under SSA, rationalization of schools, especially with regards to unviable schools, surplus schools, low enrollment schools, zero enrollment schools, single digit enrollment schools, and single teacher schools. Problems relating to availability of language teachers, especially in border areas. Apart from that, there are many other points that are there, which are there mandated in this commission, and it will take a long time to read out. And if necessary, of course, I'll ask my team to share the necessary details and the mandate of this particular commission. But more importantly, as I said, it's important to note that this is one of the points that we have been talking about for a long time. And we strongly feel that we need to ensure that a full-fledged commission that works and looks into all aspects of education is there. Though in the last 4.5 years, of course, we have done whatever was possible from the government side, and I'm happy to inform you that the efforts that have been put in from the government of Meghalaya in the last 4 years has started showing some improvement. So we, under the PGI scores that comes out from NITI Aayog, just recently there was a scoring, and I'm happy to inform you that the NITI Aayog has officially notified that in terms of infrastructure and facilities, Meghalaya is ranked number 2 in the sense that the second highest improvement in the country in terms of infrastructure has happened in the education sector in Meghalaya. And in fact, we are the highest improved state in the northeast. And other areas also, like equity also, we are the highest improved state in the northeast and the fifth highest improved state in India. And in fact, overall, in all the five indexes that are there by the PGI, NITI Aayog, for the education sector, they have ranked Meghalaya as the fifth highest improved state in the country and the second highest improved state in the northeast. So, though we have seen that our efforts are showing some results, but I think more focused approach is required. And hence, in spite of things moving forward, we would like to see that this Meghalaya State Education Commission will be able to take things forward in a much more structured manner in the long run.